Ki Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Kikun ki hajar jangka hima sora hagan rutrik unai lur asa pusau. Kiralait ben ujor show assistant commissioner jangka tanat transport uba e tingkan halor ka jingkit palat put jangkit trok kit motion nakashnang majai syakari Bangladesh. Ha ka jinga kran bikila patai kubor uba Wellborn benut ulai thu ba ka jingkit palat put jangkit trok kit motion kibalit syakari Bangladesh lingba ka majai land custom station kamde syu ka barang thamai. Hendrai ka jing ujor bunsien kalapoi syakit tendang skor ki bakelut berki khmat ki bamyo i jangki ofisa sarkar khamtam nakatnat transport bat nakatnat PWD roads. Syu ulai thu ru ba ka jingyo la jangki trok kit motion men kit palat put nakabala bu khat arton. Kalawan ra ru ya ka jing julor ka bashirkhei ikilai kli ki benta jangka surong. Kata ya ka surong na sobar tharia ka bapenya so bat ka majai lingba ka jingking umdut bat ka surong na du jingking wejapo syadu lailat umdut ki badai pen dakatnat PWD roads. Ula keno ru bakidan kitrok ki bayai high level klem salia yanoino ru bat keno ru baki brio ki bapet yakini ki way bridge ki don ya ka jingle sop bat ki kattu kat ni ki nong khayi ki badan ka jinge dei bat la sha ban ya palat line ni saw sha ka jingkit jangkitrok nakabala bu da ka sarkar. Halor kini ka jing ujor assistant commissioner ula ong pa unsaya kren iki bor ki bari khmi jangkatnat transport ban let jirep ya ka way bridge bat ikitrok ki bakit palat pun. Ajing sisangi mut permanent kendu yau commissioner jangka transport. Hendrai nakadabau dan tinggalai kendu yau assistant commissioner jangka transport. Ajing kawannya kendu jangi hangni kalong nakabenta jangki thika with bridge hapo majai. Kebadan hapo tharia kawe, kebadan hapo lailat kawe. Kadawa bangi wannya sani kalong ba hadin bangi layo ka komplain. Ba kasurok jong kahima suara kajudu na kapor sa kapor day ba kitrok kikit overload nangilai kran ya kani kajing kit overload jong kitrok sachi kile bom sut nyaw but menen lele ki habangidan hang the ki with bridge ki don henry kitrok ya ki kelamya lingba jong ka with bridge kabamut I kumba kila ya high level vet no kam thau shu te na kata kadau ka jingle ka jongki ka pelongingi benginwan ban keli hangni hato dang don ne em ki with bridge sangti hapo majai dang dei ne em ban thawi ki kali ki bayat ki banle chapo Bangladesh te na kata kadau ni wan hangni menta la penti kena yangi ba ka with bridge ka de ban thau mde ban ya kumtu nidan ki clipping through ba ki samla ki jongi meden ki badan hangti hapo majai ki la yo ban ring kabah kitrok ya light ya ka with bridge te nilai kran ru ba ka jingthau mo ka kidi ban display ba ki pai ba ki new ishabar katnu ton kadon katrok ka bakit ya new motion nang ta pada nilai kran ru ba de ban bu da ka CCTV haman laki with bridge kebadan hangthi hapo jongka majai LCS Assistant Commissioner jangka ni transport hi ulai ka asran bau unsakran yau DTO unsakran ni ki badai patch thi ba kinle ka badan kam te nakaliang jongi ru ngi sngotonat abaya kendu badu tingin patch badai ki kam la ki janam ja lada ka ni ka department kam la ban nei ka kan penbor ngi bangin salehi ya ka badan kam Pi lada kani ji kren jongi kam seso kabamut ba kani ke department kan sapen borengi bangin sale da ki bipat ki kam ki ban penti kena ba ka with bridge ka play ka long active lani kala ban khang no ro pi lada ngi kren ya kata lele te kala de ka kanong kumno ka big corruption kadan ka huge corruption hang the ha ka ba pi ka salan ka bangi kali wat ngi kali nang ni katno ka salan kiong khat arton Tenrela da ki kali kikit arfusan ton kamut marsi tengam ki klem siu ya ka baisalan dikata ka revenue ka lejam
kastit ru kan ngatrai kan sapoi kapor ba kastit ru kan suduk pi nak kata kadau ka message ka sarkar kalong ka message ka sarkar kalong ba lada ka sarkar ka kwa ba ki pai ba nok song ja kastit kin kiu kan skop ha ban check bhai kini ki leakage hakabede ba revenue jong ka sarkar lam kumta ngam thrai ba kani kastit ka jongi kan em lada kadan bagum kane pi lada kam dan ka bukum kata kumno kitrok kila banyak ilat ya kawit bridge teh bat lada kam dan ka bukum kata kumno kitrok kila bankit ngio ngidan ki clippings kitrok kila bankit overload pi kata kada kecing keli ke ba ka badai ba pi keli ma pi lada kam dan kata ka jingya tiplang jongki badai pe hang the kamut kanam dan ki kata ka overload pi haki benai ki bala lek nga trai pi kan mau wat ki pai ba nong song jong kamajai ki mi surak ba ki ong ba ka jingya overload jong ki truck kala pendu ya surak la siat mau ki briu pi wat ki nong song jong kamajai hang the ki la mi surak ni ban kan ni Andai kan ni kam dan impak kam simla jai hadu kini kisi pemerintah kamu kadang kai kan sa selendat Andai ban penting na ka jingdan kai selendat ngin senang yat ngin senang yati bahanang ni sakman ngin senang pet kai panja